Ïa wan, ïa wan, ïa wan sha ka jingïakop khwai dohkha bam ba la pynïaid da i Bah Tony Shylla bad ki paralok. Ka jaka kan long ha pung jong i Bah Alex Ronghang ha Rongmasek, Ri Bhoi District, 1 kilometer na Lad Umsaw Nongkharai, syndah bad ka pung heh ka Pyrhut Dik Lake. Ka tarik kan long ha ka 23 tarik u bnai ba lai 2024, kata ha ka sngi Saitjaiñ. Ka dor tiket ka long 500 tyngka shi rynwiang uwei u khwai. Ki prize ki long, ki wan ba nyngkong kin ïoh 20,000 tyngka, kiba wan ba ar kin ïoh ïa ka prize 8,000 tyngka, kiba wan ba lai kin ïoh ïa ka prize 3,000 tyngka, kiba wan ba saw kin ïoh ïa ka prize 1,000 tyngka. Kan don ruh ka consolation prize 10 tylli mar 800 tyngka marwei. Ki jingtip kiba kham bniah phi lah ban phone ha kine ki number: 8730937377 ne 9233797206. Khublei ïa phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka khubor jong ngi kaba mynta. Ka Amdu Bigat, kawei na ki shnong jong ka jaitbynriew Tiwa, kaba don ha ka bynta kaba kham sha kyndong jong ka jylla Meghalaya, kaba hap hapoh ka Ri Bhoi District. Kane ka shnong ka dei kaba la kham rim bha naduh ki por kulong kumah, bad ka jaitbynriew Tiwa ki dei kiba la shong la sah naduh ki por mynshuwa, bad ka long ruh ka shnong kaba kdup ban ker ban ïada na ka jingrung beaiñ jong kiwei pat ki jaitbynriew na kiwei pat ki jylla, namar ka dei kaba la jan bad ka jylla Assam bad ka jylla Meghalaya. Hynnin ka sngi jong ka 21 tarik u bnai Lber 2024, ka All Tiwa Student Union, ATSU, ha ka jingïalam jong President ki la pynlong ïa ka annual meet jong ka All Tiwa Student Union Meghalaya State Committee 2023 haduh 2024, bad ka jingthmu jong kane ka jingïakynduh lang ka long halor ka jingïajan bad ka jingïatylli ki para jait Tiwa kiba shong ba sah hapoh ka jylla, ban ïasnoh kti lang bad ka jaitbynriew Khasi, Jaiñtia, Garo, ban beh ïa ki jingeh bad ka jingïarap ïa ki para doh para snam kiba don hapoh ka jylla Meghalaya. Ha kane ka sngi, nalor ki nongïalam kiba khmat duh jong ka All Tiwa Student Union, la don ryngkat naduh ki nongïalam seng bhalang na Ri Bhoi, kiba kynthup ïa u Bah Marcus Martin, uba dei u President jong ka HNYF Northern Region, u Bah Toning Lapang, President jong ka KSU Umden Circle, u Bah John Lyngdoh, President KSU Nongpoh Circle, u Bah Robert Lymphoid, Advisor jong ka ATSU, u Bah Alfred Maslai, President Tiwa, Mathonlai Tokra, TMT, ki Executive Member jong ka All Tiwa Student Union, ki paidbah katei ka shnong, nalor kiwei kiwei de. Haba ai jingkren na ka liang ki nongkren, ki la kyntu ïa ka jaitbynriew Tiwa ba nangne shakhmat ki la i donkam ïa ki Tiwa ba kin pyrshang ban ïakren ïakhana lane ban tip ïa ka ktien Khasi. Shuh shuh ki la ong ba kum ki nongshong shnong kiba don hapoh ka jylla Meghalaya, ki dei ban tip ba kumno ki dei ban leh ban pyrshang namar ka jaitbynriew Tiwa ki dei kiba shong ba sah ha ka jylla Meghalaya. Ba ngi sdang mynta snem kane ka annual meet, namar ba khnang ba kane ka annual meet ngi donkam ban ïa pyrkhat na ka bynta ki jaitbynriew jong ngi, namar ba bun bun snem ba ngim pat leh kane ka program, ngi sdang mynta snem namar ba khnang ba ngi lah ban buh ïa ka riti dustur jong ngi. Khnang ba ngi lah ban buh ïa ka riti dustur jong ngi, khnang ba ngi lah ban kynmaw ïa ka traditional jong ngi. Namar ba bun ki khynnah samla, bun ki longkmie, ym dei shuh ka mynshuwa, mynta ki la kham nang kham stad. Ïa ki dei ban hikai, dei ban ïalam kumno ngin im, kumno ngin sah ïa ka jaitbynriew jong ngi, ïa ki traditional jong ngi. Tang kine ki Balei ki khlem ïoh? Balei ki khlem ïoh ïa ka ST? Kata ka dei ka jingkylli jong nga ha kane ka dorbar. Te ha ka shisha balei ki buh ïa ngi one class, two class? Namar ban ong noh de ngi kajuh hi ka jait. Haei kam dei ka jait kaba ar. Namar u Mukti, u Mithi, ki juh kawei hi ka jait, kawei hi ka kur. U Matlai, u Maslai, u Suphai, uwei hi, kawei hi ka jait kawei hi. U Lumphui, u Lumphui. Uwei, kawei, uwei Lumphui dei LY, kawei Lumphui dei LU. Balei ka long? Te namar kata ngi dei ban pyrkhat ïa kane hadien habud, bad ngi dei ban ïa pyrkhat ba ban bha ïa kane ka kam ka jam. Te ngi dei ban ïa long kawei kajuh ka jingpyrkhat hadien habud, ym dei ban wan poi ha ki khun ki kti ka jingjynjar. Te namar kata ngi dei ban ïa share mynsiem. Te namar ka jingkren jong nga ha phi mynta ka sngi. Mana nga bangkha ko, mana pisa musi, thadua jawa mon re nabur, chahala bo tajol. Nabur mana nga bangkha ko, nabur mano, tagra, tagoso, tagunu, thebo, nabur, nabure, thungi hua go, thungi hua go, aro, aching, begalo, krip, krip, nabura yauna go, nabur, bichara dina ko, indana, tau singe, hebe, teso, chidei garalo tongo. Tribal rau do, ST Hill hungo, hunmande, aro begane pantau. Pariba inda ba rukhongo, tau, nabur go, kelanjing karala hunga mano, tebo nabur, nabur mana panda tongo, ar nabur mano, ar nabur chula go, nabur lia thanya, nabur akbare na go, tese, nabure asko, nabur mana puno hunmande, ang nabur go basido hundo, chinge sar, tawe bine phiwa phiwa dong do, Sokla huli tora bine phiwa ne panda dong do chingo chiwara bani na phiwa ne hung do chinge chiwa chat pe chiwa chat huna ga pasi jina living tongo pasi jina luk tongo inda kana chura kano ba inda mat pol ko paso sot lo tongo na cha pibur ga hado ijing chingo Siwa subu leader ro phi mali jong mat do paso lo be. Sing higa to piga to sing higa no piga no man pas na phi. So lo to na cha hon mali be tau sing ni na phi do. Ar bene mure be nuli ga tau. Ar be hon do be suban chai do. Nabur nabure lema nanga lam go. Sot rokomo limgai do. Aphal chaphal para ereo aro nabure manana panda ko chinchang ko nabur mano kon mande tau singa be singa ko mat re kurang pene sini kujure para singa kunai ko. Aju opo. Kum nongïalam jong ka seng HNYF. Nga kyntu ïa phi ki jaitbynriew Tiwa ba nangne shakhmat ngi la i donkam ïa phi ba phin pyrshang ban ïakren ïakhana lane ban pynmlien lane ban tip ïa ka ktien Khasi. Ang sa Balei nga kren ïa kata? Namar ka daw ba daw san ka long. Nana biang dong asol khana dong beriga. Ba na ka por sha ka por ki nongïalam ki jong phi kum i Bah Lympeit mynne la dep ban kren ba balei ka jaitbynriew Tiwa ka hap ban buh jingkylli ïa lade. Mo, balei ba ka jylla Meghalaya haduh mynta kam pynithuh ïa ki kum ki genocide. Dei namar kata ba na ka liang jong nga. Bikane ban dong ai para nondong. Nga kyntu ïa phi ki nongshong shnong jong ka Ampreng, ki Majong ba phin pyrshang noh da kaba phin ïakren ïakhana da ka ktien Khasi. Ba ha kane ka por ngam kwah ban kren shibun ïa ka jaitbynriew Tiwa. Ka sdang nangno bad ka wan nangno. Hynrei kaba ngi tip hi ka long ki bun ha ki bynta jong ka ri India ki shong pisa kynthup ïa ka hapoh ka jylla Meghalaya ka jong ngi. Bad nga sngewtynnat ban wan ïuh kjat ha kane ka shnong jong phi. Mynta ka sngi kaba kyrpang na bynta jong phi ki nongshong shnong jong kane ka shnong ha ka jaitbynriew Tiwa. Khublei shibun jaitbynriew Tiwa. Sngewbha bangai Tiwa Chadra. Ba phi la kynmaw khnang khnang kyndiang ïa ngi kum ki nongïalam ki kynhun seng bhalang kiba mihkhmat na bynta ka ri bad ka jaitbynriew kiba shong ba sah ha ka jylla Meghalaya. Bad sa kawei nga kwah ban ong ba ma phi ki nongshong shnong jong ka dong Ri Bhoi kiba dei ki jaitbynriew na ka jaitbynriew Tiwa. Wat khih mynsiem lada dei ha kano kano ka bynta kaba phi hap ban im, kaba phi hap ban pyrshang kaei kaba phi dei ban leh. Namar ka jaitbynriew Tiwa ka shong ka sah ha jylla Meghalaya, phi dei ban tip ba aïu phi dei ban leh. Namar ha ka jylla Meghalaya hi phi tip ba ngi dei kita ki jaitbynriew Khasi Hynñiewtrep Hynñiewskum. Ngi im la ka jong kata ka tynrai ka culture kaba ngi don la ka riam ka peit. Te namar kata shu ban ong ba ki jaitbynriew Tiwa phi dei ban sngewthuh ban long pynjai jai, ban long kita ki briew kiba dang ïai bud dien ïa kane ka riti synshar jong u Khasi. Bad ngim kwah ba ka HNF, ngam kwah ba kan don hapdeng kaba mih ka jingïaleh haba phi don kano kano ka bynta kaba phi thrang ban ïaleh na ka bynta ka hok ka jong phi. Ym dei ban rah da kita ki jingïaphet jingmut lane ban pynmih ki jingkulmar lane ban wanrah ki jingïapait ïapra. Kata ka daw ba daw san ka long ba balei ka seng HNF ka wan ban ïuh kjat hangne hapoh shnong jong phi, ka daw ka long ban tip ïa ka daw shisha ba ki jaitbynriew Tiwa ki long haduh katno kiba kyrpang. Te na ka liang jong nga kum HNF ngam don ei ei ka ktien ban kren shibun. Namar lada ngi kren ïa ka jingher pateng jong phi kaba ngi ong kita ki ka heredity, ka mut kaba nga hi hangne kum nongïalam ngam lah ban rai. Namar ka rai hi ka long hadien ba ngi la ïoh ban ïashong pyrkhat bad ki nongïalam jong ngi, lehse lah ban ong ngi lah ban rai kaei ba ngin rah ïa ka khubor kaba bha na ka bynta jong ngi. Tang kine, khublei shibun.